Kani gede ko All India Radio Shillong ke khubor ban puli di kesan di jana kimat bakong san jong ke khubor. Pengor perkhing ke sarkar Meghalaya ya ke jinglong jingman ha ke suk kesan ha ke jela. Ajing menjur ke darbar kabinet jong Meghalaya ban bu ya nyutli ki border outpost ha ki shnong ki badan ha kaput. Kentiu ko dan ya ke patar kema bat kershai outpost syaki thanat pulit bapura. Lum jelang Chief Electoral Officer ke jela ban yo ke jing trailang ki sengsan perthai ha ke ban kentiu ke jingwani shim benta ki pat ba ha ke election. Bat rakhi ka West Khasi District ya ke lungkhu singiyam usngap sing sim. Ki khubor ki babnya. Ka sarkar Meghalaya ka petngor perking baha ha ke bedei be jinglong jingman ha ke sukasan ha ke jela. Menteri rang ba konrat ke sangma uloong ba ki trat rekam jong sarkar halaki benta ki petngor kemang kenang bante lakam ya ka syong suk syong singan ha ka ba menta ka jinglong jingman kala kampale ban ya ka ba haswa wala kata menteri rang ba uloong ba omla apat ban khinsting ya ka ni ka jinglong jingman ka ba menta henrei ka jing ap phira ba ka jing petngor ka ba klem sange kadang ye biteng Menteri rang ba konrat ke sangma ula kuntu ki pat ba nong chong snong jong jela ye ki seng balang bat iki kun hun seng ha ki snong ki thau bakin a ye ki jing trailang na ka benta ban pentikna ban penne ka sukasan da ka ba ula ongru ba ka jing snam kam wanra ai ka jing ki shaprang henrei kan wanra tang ye ki jing ba ki jing jinjar ki ba harukom ya ki pat ba Ka darbar kabinet jong sarkar Meghalaya kala ajing menjur ban mang ya nyutli ki thanat pulit ha ki jaka khapot ke jela kata ki border outpost. Hadin ke jingelang jong darbar kabinet nin ke singi menteri rang ba konrat ke sangma ula pentep ba ka kabinet kala mang ban bu ya ki border outpost ha Muriap ka ba ha East Giant Hills artli ha West Giant Hills kata ha Mukro bat hatiwi Harani Jirang kaba Haribhoy District, Lightly ha West Khasi Hills, kata ha Omwali, Haleja Dubi, bat Halangpi. Ka Cabinet Klararu banbu ya kawai ka outpost ha Athiabari ha West Khasi Hills District, bat iki outpost ki badan ha Pathar Kama, kaba Haribhoy District, bat ha Kershai kaba ha West Khasi Hills District, on kentiu kedan no iki syaki thanat pulit bapura. Menteri rang ba ulo ongru ba ka sarkar kan penti kena bahkan penstat ban shimno ikisin jam ban nak penteri kam no klo ye kini ki border outpost ki belamang rengkat bat ka jing penbiang ye kinong trei ki jing te jing shna bat baro ki jing dan kam na ka benta kini ki outpost ka National Human Rights Commission kata ka NHRC kalakmi bat shim kya ya ka dorkhas ka blawan ra da menteri rang ba ka Meghalaya au konrat ke sangma halor ka jingyap jong riwut ki brio ki bakunthub ya we pulit pahara cloud jong ka Assam ki belayap na ka jingsha siat ha ki pulit ka Assam ha ka snong mukro ka bahap ha West Giant Hills District jong ka jela Meghalaya ha ka arpo arteri unai wing ka NHRC kalapha ia kani ka dorkhas sa secretary jong katnat korbari jong sarkar India bat ru sa chief secretary jong sarkar Assam baro arliang kini kihaban kmi bnia ia kani ka dorkhas bat kidon kam ban sandori kirukom trikam bat ajing mot ru halor kisin jam bakin shim khnang ban yada na ki bakum kini ki jingja khamtam he ki jaka khaput ha ka badan ka jingya ka japut bat ka jela ka bamarkham ka NHRC kalaong balak milenti bakan yo ke jubab na baro arliang iba kala pha ye kini dorkhas hapo artayo ka darbar cabinet jong sarkar Meghalaya kala ajing menjur halor ke jingpen klat mai ye ki kendon ka Meghalaya Victim Compensation Scheme arajar khat khandai ka belong ka scheme ajing era pisa shakilanat bat kani kalong na kabenta ikna kan thai nation rang bat ye ki kan thai ki bamat ye ka jing du no lani mensao na ka jing sha leben ni sha ta ha kalong brio man brio kan thai shin rang ya kani ka jing pen kala thamai ki kendon jong ka te scheme la le kat bakum ka national policy ha ka be dei bat kat tu ka ni ki jing ye pher ki badan kam ban benram bat ki kendon ki bakan thup ye ka jing pen ke ye ka mang pisa ka balabu kat bakum ka jing menjur jong ka national policy kani ka khubor ka wan chapina ka All India Radio Shillong Chief Electoral Officer jong ka jela Meghalaya rengkat bat ka kunhun kinong mi khmat
Nakiseng san pertheba per ka jala nim ka sngi ula khot pen long ki jing lang jong ka state level ha ka ba oni sam ba de plijung mun halor ki sin jam ha ka jing pen tre kam ya ka summary revision ki jing pen rung kerteng bala yo pediang ka jing kala ha ki jaka sa ni address ka jing long jing man ha ka jing pen rung kerteng kat bakum ki district ba per bat ki we ya ki bala penyat ya ki kam na ka liang ki district bat na ka liang ka jalahi brakwe ya kani kesin jam la shim kana man pentikina ba ka kam kan ya da ka khut be suba bat ka basai ka jing tre lang na ka liang ki seng san per thai ba per kalong ka badan kam na ka benta ka jing tre shit hem jong ki booth level awareness group ha ki jaka ha ka ba ka jing pendung kerteng ki pat ba ha ka thop kerteng ki nong thap vote ka duna bat ha ka ba ka jing wan thap vote jong ki pat ba ka duna ka dorbar cabinet jong sarkar Meghalaya kala ajung menjur ban sandur ya ka Meghalaya mental health and social care policy hadin bawai ke jengelang jong dorbar cabinet nim kesngi menteri rang ba konrad ke sangma ulong ba ye kimat ki bede bat ke jingkot jingkhia ha ka bor perkhat la ni ka mental health la le sting berosh kata kumta nang ni sakmat la dan kam ban shim mi gisin jam ki bebiang ha ka rukom trikam ha ka ni ka benta khnang ban la shim khia ya ka kot ka khia ha ka bor perkhat susu menteri rang ba ulong ba ka Meghalaya ka long ka jila ka balai ha ka ri ka bala sei ka policy trikam na ka benta ka mental health and social care bat kani ka policy kan pentikna ban phai khmat da ka bashim khia halor ka jingko jingkhia ha ka bor jabing bat bor perkhan kham tam na ka benta ki khna red bat ki samla u lampang barim jong ka yendo bar thau an ka Meghalaya u belong ru MLA barim u Abu Tahar Mandal hnen ka sngi u la ai ye ka city eno kam na ka jinglong dkhot jong ka seng congress kabalatri kam no mardor uni MLA barim ubade na Phulbari West Garo Hills district ula IT ya ka city eno kam jong u ha president ka Meghalaya Pradesh Congress Committee Menteri Katnat Information and Broadcasting jong ka Sarkar India u Anurag Singh Thakur ulaong ba ki tnat pathai khubor jong kari ibakan thop ya ka All India Radio bat Doordarshan kilayay yang barabor ha ka jing sisa bat ki yo ya ka jing sanya na ki pat ba haba ajin kren ha ka jing lang play ya ka 59th Asia Pacific Broadcasting Union General Assembly and Associated Meeting arhajar arpuar kabalalong ha New Delhi nim kasngi u Thakur ulaong ba katnat patay kubor ka ktajur ya ka rukom shimra jing ki pat ba ha ki benta ba per kumta ka jing pathay ya ki khubor ki badai bat ki batikna ka de banlong ka benta ka ba khmat ha ka san perkhat jong ki nong pathay khubor ban ya ka jing stat ka jing penmi khubor kum si benta ka jing rakhi ya ka lengkhu sngyap jong usngap sings im uberang usim jong ka hima maharam ubala longru usim khasi uba khaddu ubala ile persha ya ka sarkar phareng Kaseng New Trap Youth Council HYC Southwest Khasi Hills District kalapenlong ya ka jinge ko marathon kabalatip kum ka ngap sings im run for fun na ka bentaki khna kan thebet senrang ki bahapo khatreus nam karta ki bana West Khasi Hills District mentaka sngi ka lai photrik noi wing ka jinge marathon kala sedang mentaka step na ka lat ka bahajan ka CHC Mokurwan bat penkut ha circuit house lat lausang ha kaba kadur mat jong usngap sings im ka yang ha swaban penkut ya kubor kimat bakong san sa sisien pat pet ngor perking ke sarkar Meghalaya ya ke jinglong jingman ha ka sukasan ha ka jela aj menjur ke dorbar cabinet ke Meghalaya banbu ya neutli ki border outpost ha ki shnong ki badan ha khaput Kentiu kedan ya kapathar kama bat kershai outpost syaki thanat pulit bapura. Lum jingelang chief electoral officer ke jela ban yo ya ke jinge trelang ki sengsan perthai ha ka ban kentiu ya ke jingwan ni shimbenta ki patba ha ke election. Bat rakhi ka West Khasi Hills district ya ka lengku siyap usngap sings im. Katu ni ke kubor lakut ka blawan shapi na ka All India Radio Shillong.